Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok nongkyrshan ïa ka channel Ki Khana Tang Khun Khasi, bad ha kane ka por nga kwah ban ïathuh hapdeng jong phi ïa ka khana tang Ka Synduk Ksiar. Hynrei hashwa kane nga kyrpad rit eh ïa phi ba sngewbha ban like bad ban comment ruh ïa ki jingsngew jong phi, bad ruh ban share ïa kane ka video ha ki paralok jong phi. Ngin ïa poi sha ka jingïathuh khana. Shisien ha kawei ka por la ong ba la don uwei u nongthoh dieng uba duk haduh katta katta. Une u la shong u la sah tang bad la ki jong ki khun rit, namar ka lok jong u ka la khlad noh. Une u la im kyndoi jakpoh tang da kaba leit thoh dieng bad ban die ïa ki sha ïew ban ïoh ban bsa ïa lade bad la ki jong ki khun rit ki jong u. Te la ong ba ha kawei ka sngi katba une u nongthoh dieng u dang leit ban thoh dieng ha kawei ka law bniap, hamar shiteng sngi u la sngew thait ym don pyrthei shuh, bad ka jingthngan jong u ruh ka la ban, kumjuh ruh ha ryngkat ka jingshit bad jingshoh jong ka sngi. Kumta une u nongthoh dieng u la leit ban rieh tngen ha trai jong uwei u dingsning uba heh bha uba don hajan kata ka khlaw. Bad namar ka jingpyngngad bad ka jingbeh hir hir jong ka er sepngi, u la ïohthiah lyngngai jlang hangta khlem tip briew shuh. Ynda une u nongthoh dieng u la kyndit na kata kaba ïohthiah lyngngai, u la shem ïa lade ha ka por shiteng synñia hangta ha khlaw. U la peit sawdong sawdong jong u, hynrei tang ka jingdum kaba tap ïa u. U pyrkhat hangta da ka jingpisa mynsiem, kumno ki khun kin im, kumno ki khun kin ïoh ka bam ka dih, namar ma u u don ha khlaw marwei la marwei, bad ki khun tang para ma ki. Hangta ka mynsiem jong u ka la sngew pisa sat haduh katta katta, la u pyrkhat ïa lade ne u pyrkhat ïa la ki jong ki khun. La un pyrkhat ïa la ka jong ka lynti ba un leit ha ka miet ka ïong, kumno un leit ban phai hapdeng kata ka ri khlaw bah, ryngkat um don ki jingtbeh jingba ban bai ka lynti ka jong u. Ka mynsiem jong u kam shah. U rai ha lade bad u ong, ngan leit la ka leit sha la ki khun, bad lada ngan shem ïa ki ba ki la ïap, ïa lade ruh ngan pynïap noh. Kumta bran u ïeng nangta bad da ka jingkut jingmut kaba skhem u la rai ban leit phai sha la ïing lada long sa kumno kumno ruh. Hynrei shuwa ba un leit noh nangta ki la wan mih na shadien jong u lai ngut ki thei samla kiba bhabriew sat haduh katta katta, kiba riam tang da ki jaiñlieh suda, bad kiba ka khmat jong ki ka phyrnai kum ka jingphalang ki kjat sngi ha ka ïit. Uta u nongthoh dieng u la peit shaiñ sha ki katba ma ki ki nang wan shajan jong u. Um nang ban leh ei ei shuh, um nang shuh ban ang shi kyntien ruh, bad u la shu dem ha khmat jong ki. Hapdeng kat kata ka jinglyngngoh lyngngaiñ une u nongthoh dieng, kine ki la wan shajan jong u, bad ka hynmen jong ki ka la kylli ïa u kumne, ko bah, phi wan donkam aïu shane la kata por? Une u nongthoh dieng u la jubab hangta da ka jingjaw ummat bad da ka dohnud ba pait u la ïathuh ïa kaei kaei baroh ka jingshem lanot jong u bad shaphang ka jingtrei shitom jong u. Bad u la ïathuh ha ki ba ka daw ba u wan ban poi ha kata ka jaka ha kum kata ka por ka dei namar ba ka jingwan ban thoh dieng jong u ban ïoh ban bsa ban pjah ïa la ki jong ki khun ki kti. Hynrei namar ka jingthait jingjrem jong ka met ka jong u, u la kum ïohthiah lyngngai bad u la kyndit ha kum kata ka por. U ïathuh ïa kine baroh ryngkat ka jingpait dohnud bad ka jingjaw ummat ha khmat jong ki. Hangta kata kaba ar ka la ong ïa u, ko bah, lada phim shym la ïathuh ruh ngi la tip ïa kaei kaei baroh kaba la jia. Wat khuslai ïa ki khun rit jong phi, naba ngi ngi la wan ban sumar hi ma ngi hynne baroh shi miet. Namar kane ka jingsbun jong ki une u nongthoh dieng u la dem ngon ha ka khyndew kum ka dak ban pyni ïa ka jingsngewnguh jong u ïa ki. Hynrei kata ka para kaba khadduh jong ki ka la ong kumne, ha khmih ko bah, ngi dei keiñ kita ki puri lai ngut shipara. Te mynta ngi ïa wan ban pyllait ïa phi na kine ki jingshem jynjar jong phi baroh na kane ka pyrthei, ïa kiba phi phi la shah. Ïa ki jingud jingïam jong phi man ka sngi man ka miet ngi ïohsngew biang biang, bad ïa ka jingshem lanot jong ki khun ki jong phi ngi ïohi bad ngi khmih. Na kata ka daw ngi kwah ïa phi ba phin shem ka jingsuk, ym shuh ba phin mad ïa kaba kum kane ka jingeh bad ka jingjynjar kaba phi phi la mad baroh shi katta. Katba shu la kren kumta, la wan mih sa uwei pat u samla uba bhabriew kum ma ki hi. Une u da rah ha ka kti jong u ïa kawei ka synduk ba la thaw tang da ka ksiar ban la suda. Kata ka hynmen jong ki ka la ong, ko bah, une u dei keiñ uta u shakri jong ngi, bad kane ka synduk ka long kein kata ka jingïarap ïa kaba ngi la wan ban ai ha phi. Hynrei hashwa ba kin ai ïa kata ka synduk ksiar ha ki kti jong une u nongthoh dieng, kata ka hynmen ba ar ka la ong kumne: Ngan ai ïa phi ko Bah saw tylli ki jingsneng kiba kongsan eh, bad to da sumar ba phin ym bakla lane klet ïa ki. Kular ha khmat jong ngi ba phi dei ban bat skhem ïa kine khlem da bakla wat tang khyndiat ruh. Namar lada phi bakla ïa kine tang shisien ruh, phin sa phai biang sha ba sdang jong ka jingim jong phi. Kita ki jingsneng ki long kumne: Kaba nyngkong, phi dei ban long u briew uba sngewrit bad uba burom ïa kiwei, kam pher la ki rit ne ki khraw, la ki duk ne ki riewspah. Kaba ar, phi dei ban long uba ïeit bad uba jemnud. Kaba lai, phi dei ban long uba pyrkhat bha shuwa ba phin leh ïa kiei kiei baroh. Bad kaba saw, phim dei ban ïathuh ïa kine kiei kiei hano hano ruh. Ynda haba kane kaba ar ka la lah ong ïa kine kiei kiei baroh, kata kaba lai pat ka la ong: Shim ïa kane ka synduk ksiar, to rah, bad to da sumar bha khop ïa ka, ban ym don mano mano ruh ba ïoh ïa ka. Ha khmih ma phi ruh phi dei ban plie tang shisien lai bnai. Te phin lap hapoh jong ka ba don ar tylli ki mawkordor kiba rem bha. Une u nongthoh dieng u la kohnguh sngur mynsiem ïa ki jingsneng bad jingbthah jong kine ki puri, bad kine ki puri ki la aiti ïa kata ka synduk ksiar ha u. Kumta naduh kata ka por une u la im suk im saiñ bad u la riew bha haduh katta katta. U la kylla long uba riewspah tang hadien katto katne por bad u la im suk im saiñ kyrhai. Kita ki khun jong u ruh da ka jingsumar bad ka jingïarap kita ki puri ki la nang san ha ka jinglong rynïeng bad ha ka jingbhabriew jong ki haduh ba ki la long kiba bhabriew tam eh ha kata ka por. Ïa kita ki mawkordor ïa kiba une u nongthoh dieng u shem na kata ka synduk ksiar, u la ju leit die ha u syiem. Bad uta u syiem, namar ba une u nongthoh dieng u wan die ïa kita ki mawkordor man ka por, u la sngew lyngngoh haduh katta katta. U ju peit bad u ju pyrkhat ha lade nangno u ïoh ïa kat kine. Khatduh eh u la shim ïa ka rai, u la khot ïa u jar jar bad u la kylli tohkit na u nangno u ïoh lane mano ba la ai ïa kita ki mawkordor ha u. Une u nongthoh dieng uba bieit, namar mynta u la sngew ïa lade ba u la long u briew uba bit uba biang, u la lyndet noh bad u la klet noh ïa kita ki jingsneng jingbthah jong ki puri, namar ba la ïar ka pud ka sam jong u bad ka jingsarong ka la tyllep ha ka dohnud ka jong u. Kumta u la ïathuh lut ïa kaei kaei baroh kaba la jia ha u syiem, bad u la ïathuh ha u nangno u ïoh ïa kita ki mawkordor bad kumno kine ki puri ki la ai ha u ïa kata ka synduk ksiar. Ha kawei ka sngi katba une u nongthoh dieng u nang ïaid kai pyngngad ha ka kper jong u, kyndit kynsan kine ki puri ki la wan ban ïashem ïa u hangta. U tang shu ïohi ïa ki u la kynmaw ba u la lyndet ïa ka jingsneng jong ki. Kumta u la ïam, u la sngewsih kthang bad u la kyrpad jur ïa ki ba kin shah ïa u ban kylla kaba mut. Hynrei kata ka hynmen jong ki ka la ong kumne, Koit bah, ngi la leh bha ïa phi haduh katta katta, hynrei phi hi phi la pynlong ïa lade ban duh noh ïa kiei kiei baroh kiba ngi la ai ha phi mynshuwa. Kaba ar pat ka la ong, ngi la ai ïa phi ïa ki jingsneng kiba biang, hynrei phi hi phim shym la suidñiew ïa ki. Kumta phim don hok ban long uba suk uba saiñ shirta. Kata kaba khadduh pat ka la ong, ha khmih mynta, ïa kiei kiei baroh kiba phi don, yn shim duh noh, bad phin sah ha kajuh ka jinglong kumba phi long mynshuwa. Hadien ba la kren ïa kine kiei kiei baroh, kine ki puri ki la jah noh na u. Bad une ynda u la leit phai sha ïing, u la ïam kthang eh ïa la ka jong ka nuhsip, hynrei ym don lad shuh. U la peit ïa ka ïing paki dulan jong u, hynrei kane ka la kylla ïing trep kumba ka long mynshuwa. Bad ïa ki mar ki mata, ïa ki jingdon jingem jong u baroh la shim noh da kita ki puri. Ki khun jong u ruh mynta ki la kylla long kiba sniew briew kum mynshuwa. Hangta une u khun ka bieit bad ka sarong u la dei ban im biang kum u nongthoh dieng ban ïoh ban bsa ïa lade bad ïa la ki jong ki khun. Ka jingsneng ba ngi ïoh na kane ka jingïathuhkhana ka long ka jingsngewrit, ka jingleh hok, ki jingleh adkar, bad ka jingjemnud ki lam sha ka kyrdan bad ka burom jong ka jingim. Hynrei ka jingsarong ka lam sha ka jingshitom bad ka jingjot. Paralok, phi sngew ïahap ne em ïa kane ka jingsneng? Ne phi don kino kino ki jingsneng ba phi kwah ban ai hapdeng jong ngi, pynpaw ïa kita hapoh comments box. Tad ynda ngin ïashem pat, khublei shi hajar nguh.